khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District Unit, ha ka 15 tarik u Risaw 2022, ka la dawa ïa ka sorkar jylla ban thaw noh da ka job policy khnang ban weng ïa ka jingeh kaba ki samla kiba la nang la stad ki la ïakynduh mawsiang ha kaba ïadei bad ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Ki nongïalam jong kane ka seng ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ki la pyntip ruh ba kin sa ïashim bynta lang ha ka jingïaid paidbah ban sa pynlong da ka FKJGP seng kmie ha nongbah Shillong ha ka 28 tarik u Risaw 2022. Stad kiba biang. Hynrei kin ym ïoh bapli ban shim ïa kata ka kam kumba ka sorkar ka la mang. Dei halor jong kata ka bynta kaba la pynlong ïa ki nongïalam ba ïeit ki jong ngi na central body kiba la long kiba la ïohi jngai ban shim ïa kane ka issue na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ki nongkitkam jong ka seng jong ngi ba kin ïoh ïa ka bor na ka bynta kumno ban pynsngew lane ïa ban ïalam ban pynsngewthuh ïa ki paidbah kiba don ha ka ri Khasi bad Jaintia ka jong ngi. Namar kata nga sngewbha ban ong haba ïadei bad kane ka issue, na ka liang jong ngi ka Western Zone ngi sngewbha ban ai ka jingïaroh, ngi sngewbha ban ai ka jingkhublei bad ngi sngewbha ban ai ka jingkyrshan haba ïadei bad kane ka issue. Kaei kaba ngi hap ban pyrkhat mynta kumba la mait bha na president ka long ba ngi hap pynbeit ïa maximum kumba katno kaba ngi hap ban pynbeit ba ki circle bad ki unit kiba pher kiba pher kiba hap ban wan. Lane ka shong ha ka jingkhot jong ka central body ba lada ki ong ba ki unit bad circle baroh khoit ba kin hap wan, kata ka dang bha palat. Nga sngewbha ban ong kata ka dang bha palat khnang ban pyni ïa ka strength ka jong ngi ha kaba shim ïa kata lane ha kaba ïaid ïa ka rally. Te nga sngewbha ban ong ba haba ïadei bad kata ka bynta ngi hap ban pynsngewthuh sha ki unit bad circle ki jong ngi ba kin ym dei ban long kiba sngewthait lane kiba sngewluid ha kaba trei ïa ka kam. Hynrei kane ka dei ka issue kaba jong uwei pa uwei u samla lane kawei pa kawei ka samla kiba la don ïa ka jingnang jingstad na ka bynta ban shim lane ban ïoh ïa ka kam. Ka liang jong ngi, ka Federation of Khasi Jaintia Garo People District Unit, jong ka North Khasi Hills District Unit, ba ngi wer ïa ki paidbah jong ka Them Ri Bhoi, ki khun samla ki bym don kam, ki bym don jam, kiba la dep ïa ka jingpule kaba pher bapher, ba ngi wer ïa ki na ka bynta kata ka rally kaba na ka liang jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Central Body, ki kin pynlong ïa ka rally ka jingïaid paidbah ha ka 28 tarik jong une u bnai mynta, ba kan sdang naduh 11 baje mynstep naduh napoh Motphran bad ter ter ngin ïaid shaduh shapoh Ïew Ronghep Fire Brigade. Kata ka dei kaba ngi kyrpad ïa ki khun samla jong ka Them Ri Bhoi baroh kawei ba ngin ïa wer ïa ki ba kin ïa mih paidbah na bynta kata ka rally, namar kito kiba khlem kam khlem jam, ki khun samla kiba la nang la stad, kiba la dep ïa ki degree kiba pher bapher, kiba la dep ïa ki jingpule kiba pher bapher, namar ba kumba long mynta na ka liang jong ka government kam lah ban plie ïa ki khun samla jong ngi ïa ki kam ki jam kaba ka government kam lah ban wanrah ïa kata ka job policy. Kumba na ka liang jong Chief Minister ha ka session kaba la dep u la pynbna ba hapoh state hi baroh khoit, hapoh ki department kiba pher bapher ki don kumba 3000 tylli ki post. Te dei namar kata na ka liang jong ngi kum ka seng hi baroh kawei napoh ka North Khasi Hills District bad napoh ka seng kmie ngi la rai ba ngin ïaid paidbah ban pyni sha ka sorkar ba katne ngut ki don ki khun samla jong ka jaitbynriew hapoh ka Bri u Hynñiewtrep kiba la nang la stad, kiba la dep ïa ki degree bapher bapher bad kiba khlem kam khlem jam. Te kaei ka government ka lah ban leh bad ha kano ka dur ka government ka lah ban create ïa kita ki ki job policy hapoh ka state ka jong ngi. Kata kaba na ka liang jong ngi kum ka Federation of Khasi Jaintia Garo People District Unit, ngi wer ïa ki khun samla napoh ka Them Ri Bhoi ba kin ïa mih lang ha katei ka sngi ban pyni sha ka sorkar jylla.